haba pi perkhat ya ka jing e ka ei ka bawan ha ka jing mut jong pi parlok hatu de ka jing e kandu ka baman ka por ne ki de ki gift ne ki message ka bangi khot manta ki chatting ba per ne ka jing ya phone baman ka sngi la ka long da ka phone ne da ki video call ha ga ne ka jing e thu khana ka bangin sngap manta ka long ka ba per bha na ki ni ki ei baro kalong ka jing thu khana shapang weu samla bana ka shnong rit ha odisha ha po jangkari india hi umdeu samla ubarius ba umdeu ba paunam kum kita ke celebrities handai udon ka wei ka spa ka ba kham kordor banya ka pisa kata ka dei ka jingai ha ka jing it bat ka jing kular kane ka dei ka jing thu khana ba shisha jong uprajumna kumar Mahanandia lane pike Mahanandia kajing ya thu khana jong u kapan i ba kajing it basisha kampet ya ka pisa ne ya ki ki jing kordor jong gane ka perthai house nem shi jar khandai pa sau khandai lakha yo pike Mahanandia haga district dhan kanal jong ka jilla odisha kajing ka sem jong u kalong ka baduk bha ki kimi ki pa jong u ki trei shitom ban pendap ya ka jing ka sem hagi tu ki por ka jing im kalong ka ba e bha nalor ka jing duk upike umaru ya ki jing sha le ben ki jing sha nyau ben ki baharu kom namar ka rukom perkhat jong ka im lang sa lang kham tam hagi tu ki por kadang jur bha kata ka jing khen ya kata ka po jai lane ka krau jai ngange pisngu thu ya kata ka banta bun ki pru ki pej po ya u hari upike judu jing kermen nadu dang rit usngau tenat ban rodur kat ba ki wei ki parlok chong u ki dang yele kai ma u ushang u rodur ban pentbit yalade kasap jong u kalong ka ba kerpang hadu ba ki nong hikai jong u ki sedang ban ngej ba unla ban kelalong unong rodur ba paunam ha ka wei ka sngi hadien bun snem jong ka jing trei shitom jong u ulayo kalat ban rung ha ka jaka pule bagi khot college of art new delhi kane kalong ka kabu ka ba krautam ha ka jing im jong u hanrei ka jing im ha delhi kamlong ka basuk ka pisa ka duna bha yu u ban im mu pike u shang ha surok badu drodur ya kinong chngok kai perthei lada ki sngu don kam kad ubriu ubawan udra ya ka dur jong u hadin kata uyo katukan ka pisa ban thit bam bat ban beteng ya ka jing pule man ka sngi kalong ka jing yale ka ba krau bha ba unyo ban im bat ba unyo ban pule hanrei karandin house nem shijar khandai spa nyobusan ka samla kan thai na sweden ka ba kerteng ka charlotte won chedwin ka lawan sha india kum kanong chngok kai perthai kalayo sngu shaphang unong trodur ubat tbetam hadelli kumta kalalek ban ya kendu yu haga sngi ka banengkong upike ula sedang ban ro ya kedur chongka hanrei namar bakane kedur kadon kam bun ki ki barit ban drop nia ya ka umla ban pendep dang haga shisngi ka charlotte ka lawan biang haga sngi ka bobot ban hadin kata kawan biang sa hisin banang ta sa hisin haki ni kisngi kimsham ya keren tang shapang ka arts kiya keren ya ka jing im jongki kiya keren shapang ka jing angnut kiya keren shapang ka long jing long sem bat kat ba nang ya tip iwe ka jing it kala sedang haki wala ma u udai unong india bat kapat ka dei na sweden wala ka culture bat ka jing im jongki kaya pherbha iwe ka donut jongki pat kaya sngu thu hadin ba ka charlotte baru pike kila tip ha iwe ka jing i jongki kala nang klain ka charlotte kam sham la pe ya ka jing duk jong upike kam sham la pe ru baudai na ka snong rit ha india ka i ya u namar ka jing long jong u shwa ban lek phai sha sweden ka charlotte kala lek ru sha ka snong jong upike ha odisha hangta kat kum ka rukom jong ka snong bat ka dustur jong ka snong jong u kine ki arngut kila pandep ya ka jing ya tho syong kurim wala ka jing ya tho kalong ka barit hanrei ka badon jingmut bha kat kum ka dustur jongki hanrei hadin ka to ka nesngi ka charlotte ka haban lek phai no sha sweden ka por jong ka jing ya khlat kalong ka ba e tam na ka banta jongki ne
kiem tip lano kinya kendu biang ngangej pisngu thu hi hagi tuki por hagi snam sijar khandai spa nyo pheu amdan WhatsApp amdan Facebook amdan video call kalat ban suk ban ya keren galong tangda ka city bat kawe ka city kala ban sim bun tayo nawat daki benairu ban poi na Sweden sa India upike usa ha India ka Charlotte ka sa ha Sweden tang ka jing it ber ka jing kular kadang penya so yeki upike ukwa ban lech sa Sweden hanrai ka bailing sun ka rampalat dan pisa ban siu ya ka bailing sun lada uap ban pelang pisaru le se kan sim bun snam kat bakan lang kum tau la sim ya ka rai ka bakrau udi lut kat baula bandi ya kitiar gitar ki jing dan jing jong utit da ka cycle sikan han bad house snam sijar khandai spa nyo punyong usdang ya ka jing lek na India sa Sweden ka jing ya jong kam long ka basuk ngangai pisngau thu hi namaru yait da ka cycle hagi katto kanne ki benta upen dan kam da ki wei pat kilat jingerap haba la shu ban peteng da kata ka jing yait da ka cycle hasurok lada ulap don ki kali ki batre ban yarap yu ki yarap yu kum ki trok bat ki wei uyait lengba bun kiri umat ya ki jing shit umat ya ka jing kriat don ki por don jaka wat ban tia don ki por uhap ban shania haga jing pha jong ki briu ki ba umpat ju itu menoru ban yo ya ka bam wujud rodur ya ki briu ki bau ya kendu halenti kasap jong kalong kalat ban peteng ya ka jing yait lenti jong ka jing I jong kalong kaborba ban kerandin hadin kemba saubenai siteng jong ka jing yait lenti ka bajlan upike upoi ha Sweden kajing ngai ka baulayat kalong palat ya ka prahajar kilometer abaula poi sa Sweden kajing keman jong ka Charlotte kalong ka bamla shu ban batai da ki kitin kajing kular ka bakila klei ha India kala urlang hadin kata upike usa ha Sweden bad ubteng ya ka kam kumunong trodur kine arngut kilate ya kalong yinglong sem bad kila imlang kila salang da ka jing kane kamdei tang ka jing ya thu khana sapang ka jing kadai ka jing ya thu khana sapang ka jing ka jing trace tom bad ka jinglong balada pi chisha pilong ru ubala kaloi banle kat bala ban pen urlong ya kata ka jing kular upike mahanan dia syam la paunam namar baunya cycle wala kata gajingnya cycle kalong kabala ajngai hanrei ukelalong uba paunam namar ba syam la pendem wat hapdeng ki jing kajing ke basisha kam judu jingkerman kam jukhen ya ka jingjngai kam jukhen ya ka pisa ka khen tang ya ka jinget bat ka jingkular bat hadu menta ka jinge thu khana jong upike bat ka Charlotte kadang long kawe ni ki jinge thu khana jing ka ba pelung men simptom ha ka perthai ha ka ne ka jinge thu khana ngin lap ba ka jing ka ba shisha kam dei tang ka jingkran ka dei ka jing pen da ki kam khoblai shubun in second pat ha kawe ka video